Paralok, ha kaba nyngkong, ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei Trai Kynrad ha kaba sa shisien pat u la pynshem ïa phi bad kumjuh ruh ïa ngi paidbah iwei pa iwei. Te da shisha kane ka jingshem ha kane ka kynti ba khyllipmat kaba mynta ka long kaba kham pher na kiwei pat, bad ngim lah shuh ban mutdur ban ïohi ïa kaba kum kane. Ha kaba katba na ka liang ka jong ngi, ngi dang don hapdeng ka jingïaid lynti ban leit donkam ha ri Jharkhand. Hapdeng kata ka jingïaid lynti ka jong ngi, ngi la ïohi ïa uwei u rangbah briew ha kaba u la shong bad pyrkhat hapoh lynti, bad kaei pat kaba jia nangta katba ngi dang peit ïa u namar ba ngi i phylla, ngi la ïohi ruh ïa une u rangbah u bat ha ryngkat kawei ka byrni. Bad kaei pat kaba jia nangta na ka liang ka jong ngi ngi la bud dien, bad ynda ngi la ïoh pat ban ïakynmarkhmat bad une u rangbah, peit